kajing terwa jang sarkar jela ban bu kendon ka bai sriem ka ILP ka Immigration and Foreigners Act arjar pesan lala ban saki kajing mi kajing percha nagi bon kiseng kibla penpau ba kajing dawa jongki ka dehi ban Pyntreikam ya ka inner line permit umda kumwei halor kani kamat ka hinyo trap integrated territorial organization HITO kala pensgo sya ka sarkar jela ban ong ba kajing le ka sarkar ka tang ban Pynthame yu Paidbah Haba keren cikilat patai kubor ka arpu pratrik kulan kot arjar penriau ba dan bak khar presiden ula ong banadu usnam arja khatlai ka sarkar kalapin kelai ka ILP da ka bawan ra ka MRSSA da ka bapen pau bala da ka sarkar kamla ban wan ra ka ILP umdei ban Pynthame Paidbah da kumne kumtai jaj ba phi la kli ya ka ILP dang shen ngarang iba lingba jong menteri rang ba angkat ba ku sembut menteri Kyrwoh ya kata modify apa ya dari mereka ini ki foreign act ini kita tengah suka benong sekali to kajet menteri ar hajar khat lai ngilamat ngala don benta ban ya ki bat kan ka ban ya dawai kata ka ina line permit ki ong ba kidang kwa shoy kata ka modify ILP nga suka ban kan mau ke sarkar hako por jong doktor mukul sangma ar hajar khat lai fila de modify kata ka ILP skat no sin pembe ji Paidbah skat no sin ko ban modify Kila ke MRSSA kadai ka clear baki modify ke ILP ka baki hatu ko por ki ong baka kham khlan bor henrei ka ai ka jing dawa ka jong ka chat ben riau nyong trap borok khoj hatu ko por ki ong ba ki kwa ya ka ILP namar ba hatu ko por ki tiang ya kata ka CAB ka ba menta kala kolong sin te ngingen kren beta ka basai lada ka sarkar hi kamla banwan ra ILP kan kwat nung Pynthame yu Paidbah arhajar khat khalai ulai bat ke MRSSA Pyntreikam hera bat ladengi kampai shadien shu hagat ko pot lingba wakila khot ye ki khasi student union jantia student union bat garo student union haka jing lam khmat jong ba polling to hato ko por ki yakran ye kata ke interstate migrant worksman act then rei lade pipe ye ka turu kila bypass le huri hura kila penyap lu kita ki an ke ba pilai ke jing saki ke jing wan jong ki mender ban wan chani ban wan buhais no ban wan trei kumne kumtai namar ba ya to ka an kila penyap te kumnong inang shania ya ka sarkar ka ban modify ki an henrei ke jing sisa bakin penjanai ki an ki bala don ki balong existing lada pi pe kham jangai kham sadien ke ai ka bale ba deng shala bam kwai hatwar bale upasi ka resolution ban Pyntreikam ya ka ILP bat ngiru ngidang keren ya ka ju hi bang ngidai ban extend shu ya ka ne ka Eastern Bengal Frontier Act khnang ba ban te lakap tenri ka ik nei ka ba ka kwa ka ne ka sarkar ka di tang ka jing Pynthame bat ka jing kwa ya ki ban wan ra ki long aggressive ban wan ra ikaran ngan kren ba basai ka jing kwa rel kam dei ra ban yo ka roi ka par dei tang isman for business kila hi ke men khane ki dang pati ba kata ka rel ka kit uyong na po stage po garo health te hangni ru kaju kimut ban apply da ka bawan ra rentiral hadu clear hadu jawai kin kantai kinla ban kit itu marpo kendok tang ban yo ban yele business namara ba halenti singking la bon ki ba ye khram kibun ki kon hon kibun ki yonong sarkar ki ba kunwit sinesta ka sarkar pat namar ba don ki katto kan nei ki ba pa ban ya kamai shimet takada shim ba ko ka resolution bar kata ka mafia ka ba kiyadan lang bakin yo mentor ngangai I nakaliang ko jungi kadai kata Ndrei kamdan era ka banong bante la kam hinga la wan survey tangshan ru sapo Mizoram hakalor ka jingwan kini kita ki minder kamte la kam shu kata ka ILP kum balong munchwa bengile sapo Mizoram kita check kita monitor kita Paidbah Ndrei ya bamenta churung shumi kulmar shaki tu kinong paitro ya la de pipai ne hakbu munchwa do ya la pe ki interstate migrant worksman act kaba kran shai kaba unu uta u bomdei ubar jalan habi pipoi sapo jela mekla uhab banyo ya kata ka kumka kenja ka PRC ne ka jing itho na po DC office ka bla soido DC ane da ADC ban pen itho bo ni ubre umdan kes ni ubre de bu ko bo bia ula ban wan relang to mdei na po ka na DC office ka jela ko jungi henrei na po DC office ka jela ko jungi banyo ya kata ka kot na po kata ka department jungi kamdei ko besok wat dangi ru menta la subut di don kies bariaru ngila ka police verification kan tinggi baik ba ngila long te ngila don kata ka black mak tone kintai ekonom sha so te lada hak tu ka kaju I kendon kidang ka sarkar ka jela kadang penderking ya kata ko worksman akan
kajing wan rung ki mender sine kan duna pat kajing te lakam kan kanum senjut dan re kan long ka save ya ki jala ka jungi bat kajing yo kam ki khana jungi ha kan ki labor beper kinbo Hakoi kaliang ubak dan bak loong bagi jingkwa banwan rai karel kam de na kabenta koroi kapar de ka de tang na kabenta ban yo nong shimet jong no ri jong do. Baik, hakoi kaliang ki ong ba ai shai ka ILP ba ini yuret. Nenam. Nomor ki ong ba kantat kamar mata. Toto sakoi ni de ban kan mau ba ha lingba u CM Sati Raja, CM Himamalim. U yasoi instrument of action kata habiya de bat ka currency defense but communication komut karel kalenti kasengking kaple teka currency bila tepi kapisa kisipai pat ka bahabi de pat kita ka defense te ngan phai kan biat ko ka ba bale yu pe chapo karo hels lala bat o ye kilenti rel kum tai namar baki kim ya soy ya kata ka instrument of accession teka jing wan so jing ki perlok garu kadai ha khat kana spa nyu kan habangi so bar ke India kadai ka lengba ngangan kran bitang ya ka melimsti ya ka melimsti haka Desember ka kana spa sau punyo bat la pediang bal shan ya umuhot haka kinyo torik obas ka kana spa sau pupra tenang tu ter ka bangidang up ya kata ka jing pendrung ya ka ayu te ka lawan no kan ka mini constitution la ne kata ka 6 schedule ka ba ni thok ya kata ka 6 schedule constitution jang India te ngan phai pat ba menta ba balai hapo khasi je jantia jungi empat la ban Pyntreikam me karel balai bikin phala ban force namar ngidang don ye kan ka instrument of accession ba ka ministry of home affairs ko tip sorry karjela ko tip bat kini ki bureaucrat ko tip bat hendrai ban ong ye ki political leaders pat ye ki katto kan ne don ki batip pat don ru ki bam tip ba ki bam shai ru ye kan ka instrument of accession Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ye kashap plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya